Oh, haleluya. Ïaroh U Trai Blei bakhraw badonbor. Ka jingsuk ha phi kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingsuk ha phi kiba shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi man la ka sngi ha ka jingim jong phi. Namar da ka bor jong U Blei ngi lah ban ring mynsiem, da ka bor jong U Blei ngi lah ban trei bad ktah ïa ei ei kiei kiei baroh. Dei da ka bor ka jingstad jong U Blei. Te to ngin ïa phai ïa U Trai U Blei bad sngap ïa ka ktien jong u na ka por sha ka por, khnang ban ïoh ka jingkyrkhu barabor, ba ngin lait na ka jingsniew, ba ngin lait na ka jingma ha kane ka pyrthei ïung basa shi khyllipmat. To, peit Luk nombar 13 dkhot ba 24 ka ong, leh shitom ban leit rung na ka khyrdop ba khim, namar bun ki briew, nga ong ha phi, ki pyrshang ban leit rung na ka, hynrei kim ym lah. Phi, bunsien ki briew ha kane ka jingim jinglong, khamtam ha ka jingim Khristan, bun ki briew ki long Khristan hynrei ban leh ïa ki kam kiba ïadei dur bad kata ka saiñdur jong U Blei, kiba ïadei dur bad kata ka mon ka jingsngewbha jong U Blei, kim ym lah. Namar ka eh than lada kim sngewthuh, lada kim rai kut naduh ka dohnud ka mynsiem jong ki. Hooid, ïa ki kam kiba ngi hap ban pynshitom ïa lade ban leh ïa ki kamram Khristan, ban duwai, ban leh ki kam babha, ban leh kam isynei, ban pynkoit ïa ki pang ba shitom, ban leit ïalap kylleng phi, ban leit ïalap kylleng, ban pynkoit ïa ki briew, ban hikai ïa ki briew, ban sneng ban kyntiew ïa ki briew, ban rah jingshai ïa ki briew, ban ïalam ïa ki, ban pyni ïa ka nuksa kaba bha, ban hikai kiei kiei kiba bha kum ki kamram Khristan. Namar ka eh than kane ka khyrdop kaba khim. Kane ka khyrdop kaba khim ka thew ba hap ban pynshitom ïa lade ban leh ïa ka kamram kaba dei dur bad ka jingim Khristan jong ngi ba man la ka sngi. Ka thew haduh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, haduh ki ktien ki kam jong ngi, ba ngi hap leh ïa kaba dei kaba bha kum ka saiñdur ka mon jong U Trai U Blei kumba u la phah ïa ngi lyngba kata ka jingthoh, lyngba ka Baibl ka ktien jong u. Hynrei bun ki briew kim shym la lah ban ïaid ha kane ka khyrdop kaba khim. Ban bun ki briew ki ïaid lyngba ka khyrdop kaba khluit, lyngba ka khyrdop kaba khluit bunsien ka ïalam sha ka jingsniew, ka jingma, ka jingïap. Namar lada ngi leit ha ka khyrdop kaba khluit, ka khyrdop kaba khluit ka thew ruh ba ngi leh katba mon, ngi im katba, khyrdop kaba khluit ka thew ïa ki briew ki bym treh ban ïaid kum ka mon jong U Trai U Blei. Ki leh free, ki leh katba ki sngewbha, ki leh kata ka mon jong ki. Kim shym la leh kum ki kamram Khristan, kim shym la leh kiba dei dur bad ka mon jong U Trai U Blei. Bad ka pyrthei, ki im bad ka pyrthei katkum ka mon jong ka pyrthei, katkum ka jingsngewbha pyrthei, ki dih ki bam katba mon. Kim shym pynleh, kim shym pynshitom ïa lade ban duwai, ban leh ki kam babha, kim pynshitom ïa lade ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei, kim pynshitom ïa lade ban beh ksuid, kim pynshitom ïa lade ban kit khia ïa ki kamram Khristan kum ka jingim Khristan. Ïaid ki leh ki mon ki kiar ban leh ïa kiei kiei ki kamram Khristan. Kim shym la leh ïa kaba dei ban leh kum ka jingim ka kamram Khristan. Ki dih ki bam, ki leh katba ki mon, khamtam ki bam ki dih ïa ka jingbam ki jingdih basniew. Kumta ban ïaid ha ka lynti kaba khluit ka long kaba suk bha ban leh. Namar ngi leh, ngim pynshitom ïa lade ban leh ïa kaba dei ban leh, khamtam kum ki kamram Khristan. Namar ngin dang ïaid ha ka lynti kaba khluit ka long kaba ap ka jingma haduh katta katta ïa ngi. Ngin sa hap ha ka jingma, ngin sa hap ha ka jingpynshoi, ngin hap ha kiei kiei ki jingpynshoi jong ki bor jingdum, ki bor Soitan. Hadien lada kino kino ki briew ki ïaid ha ka lynti kaba khluit, ap jingma namar kane ka lynti kaba khluit ka ïalam sha ka jingïap jong ka met bad ka jingïap jong ka mynsiem ruh kumjuh. Hynrei to pynkylla dur ïa lade, da ban ïaid thik, ban ïa pynshitom ïa lade kum kata ka kamram Khristan, ban ïaid ha ka lynti kaba khim, khnang ban ïoh ban poi sha kata ka khet bneng, sha ka jingsuk bneng kaba la pynkhreh da U Trai U Blei jong nga jong phi. Wat te kumta, wat ïaid na ka lynti kaba khluit, ba ka lynti kaba khluit kan ïalam sha ka jingïap. Te kylla ka mut ban ïaid na ka lynti kaba khim, pynsngewbha ïa U Trai U Blei ha la ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ha la ka jingkam jong phi baroh bad barabor man la ka por, haduh ka sngi ka jingkhlad noh jong phi na kane ka sla pyrthei. To na bynta ka burom jong U Trai U Blei, na bynta ka burom jong U Jisu Khrist ba na Nasaret. Haleluya. Amen bad amen.